KA kabalaja ha kapratarik gayong ha kabalami kajingkulman nagi kattu kat ningot kibriu kipaperta ha upra ha kajingalang ka National People Party ha umsning kibarang panjing kersyan ban Punjab ya ka Dr. Ampreen Lingdok kum ke MP ha kajingalang pa kabalalong ha jayao Shillong kabalapin bitar ya kinong kersyan ke NPP bat poi sya uput baha ban pensangya no ya kajingalang Haba panjing syai halor kani kejingja na kaliang MLA ke VPP na North Shillong constituency uba adil pet nongrum ulo ong bakum unong mi kemat kani ke constituency umdon jinget setia bakadon ke jingkulmar na markum bajulong barobor endalajan ke election kimi baik ke jingkulmar bagi day ki rukom ni ke style jong ke jinglek politik ni ke jinglek kai ke bagi briu kinget Ulo ong baka parti VPP na duk baseng ya ka kalong ka bakhuj basubah ka politics kumta ka parti kam hikai ni penslur ki pat ba nong kersyan ban ne ki kampen kulmar Syu ulo ong ba umla ban pensisha ba kita ki briu ki baperta ha upra kidain em ki nong kersyan basisha ka VPP Yok le si kidi ki nong kersyan ni ki we ki seng Henry ki shule menle ban pertapra ha ki jingelang jong ki we ki seng san pertai Ula kentui ki pai ba nong kersyan ke VPP bagi dia ban husiar bat sian ya lati ban le syong shit Henry ban buram ya ki we ki seng di ki parti ki bapelong jingalang bat tulong jai ap ya kapor ka bakham krau bagi pai ba ki pen pau syai ya ki ba presya kata kadai ha ka singi tap vote ka khat kendai trik u ya Hong yang numla bandrung ha dono jemut perkhat jong ki wei namar ka kentien pan kan mau ba ka jemut perkhat ka de ki jakari ka ba scam tam jong ka jing lai luit long breu Tihan ring asal orang tangan dia maybe kat try kara bagi bar kala dom kala bitar kala khatang nak bagi sarkar yang mi ki dak jingkarmen kap tang kon sama maybe kala bandai gani ka reason ka blopen long yaki bagi sotu bagi stang upra ban wan rai ka jingkala hari ka chala ka jungi ba pelong yaki bagi long too excited mo nak banta too excited bakin penpau ya kan ya jing ya ni jing kemen ka jingkarmen ru kami tak jingkarmen ka jingkarmen ru nam ta joki Kita sejuk bangi ya ka bangi lakon persisai kata nomor ba ada day ki badon ka proof bagi day sya ki brio jong pra tingi ban pediang ya kata but komo ong mene ba ni penrem ru ya komo ni ka jingya parta le si mo komo syukur no maka di kamon jong pai ba mo ka ngidon na ka jong ka constitutional right ka fundamental right ka ba kata ka freedom of speech and expression ki ba express halagi jong batai don ki ba express bayam don ba express bariki don ba express rak bahala tikili diki ka ba kumakari lai loy ngide ban priang hiru ya kane ko mujing sya ba kan nu kan pang le tu perkhat pat ke jing keren ben ke jing kentho jong ki wei pat apreng ni ke por jong jing lap election halu ba kila syukran be tangi ba arden kom presiden jong ka jong pra mo presiden jong ka voice of people party ka ba kiklet no pat ya ka nongrem kikilat no pat dak bagi pensawajur ya takasur jong politics pat penjak no pat kasur jong policy kublish bun kalong ka padong kami kani manai ke jing syai hoi rei ngam ko ban tuklar nomor ban kalian spokesperson Dr. Barskem ladep ban penpau aku memiliki insiden ki ba jah ni isni lembaga public campaign ki we ki political party le kalong bakali wanja poka konstituensi ki jonga kram bakan nomdon bijing sutu bakala jong kiwei pat ngako panong takan ni ngata ngamungen bakan don bijing sisa ya kata kajing penklumar namar bafi gani diga style of politics kade ka dirty game ko bakiwei kinget ngite kum ko VP nget bet ka clean politics ngemju penslur ngemju hikairu ngi pulut ka por jing ta boro sisnam na por bakha ya ka VP kum no balai ban pensai ban persutu ipai ba kum no pensai mentai politics balai pensai mentai politics bat ke ka kamram ko jong pi kum ki electorate kinong thabot henry ngamngait namar balada ki dei ki bla register kerteng hok na le ki enrollment dei ki ba ki ladon ka kerteng hapo ka party kidon ka ID proof temut ngai nomla ban ong da kumai pat ti nga sim hakoi ka banta nga penrem bro yani ke jingja ngam tip mono boron kiti lekum ni ke jingja kim de ban don na lono ka party nono ka liang jo party kam de ban don ma penthut ya ka wei pat ka party barang ya ka election campaign ti henry ngasudon ban pensyai pan ba nomor ka politics ha politics ki jabi ba ki ba fair mo tiga ba lesi mata uriu pat ba mo ko masyukuran no bam ngimtip lakadon em ka jisisha kum ta ba keno VPP
Mentau QBB ki seng QBB ki pajba ki kersan ki parti kila bani perta kumju haka parti ka bangi dang haka jalang ka bangi pelong mangi lesi kum PBP minum lak banong no ban pesisa bagi ki parti ki beri jong kita ki parti sisa mamdan proof ti lada maki kila dapan le jong kamram ban pak kem lani itu ai ka an kan le la jong kamram ban insentif ki sisa tin rei kum u we na preng no mi khmat na ka PBP ngim ngai ya kum kini ringi kentu kan pam ru ya ki bayit ki bathon ki bodon kani di por election minum le song shit ringin long berbor ki basirhem bat ngin ri berbor ka kor ke burom ai ba lada kadai sisa ka ba ki don bentai ki bri ki bakersan upra ne kum bong ong adu mentang ngamla pen sisa ka parti ngamla pen sisa bagi den kemdai ne lada kadai nong tangkat ni akan tu ki bai baru ka ba ini kindat sengi barang ya kini ki public campaign nam tak election lesi kadi kajing dom kajing bitar jong kita kinong sensyar lesi bros kata mlak bantip ka boss inside mo ka ba lesi ka ba ada kalong takadur dengan syong tolong bejai-jai api kapor ka ba kham khrau ka ba pipin penpau persya ya kita bari penpau persya kadi hasni khat khandai tarik ndai kini ki ba keno bet pet ya ngi kum ka VP nga ong ba it is an act of frustration and desperation kajing kutlat kabaki iba umdon lar chopat ko mengas ko pun kut tangkata nangit skemba kiki ikin sapau ya kajing shabaro Ni ba